Sashisin pat kuble ye phi baro bat phidang ye pe ye ka khubor jong Mawphor habin ye ya chaprang mat ka khubor hagani ka por tungin ye pe ye ki mat ki bakongsan jong ku khubor kumne kendo kinong ye lamnyam yo mentri rangba ban pasha ye ka kam khalai ha ka jylla pediang ke MSOA ye ka jingto ken ka jingpun kre ye ka megalia games araja r4r to ki paj ba ka mahati ha ka sngi pin bana tiket ke HSPDP shaka kong kharbani Dangu MLA ka Jowai constituency ya kalat ajingi kai ya ki samla ban sengkam la jong. Now executive engineer PWD kerpat penyo surong ke HYC. Da ka jingkeng betemai onte ka sarkar hawa umyam ha ka CSIT ban pej hukum na HC. Christian Leaders Forum was a privilege and an opportunity to meet with our Honorable Chief Minister this afternoon. Given this time. The purpose of our meeting with him this afternoon was actually to convey to him our concern on this legalization of gambling in the state. When the news came out that legalization of gambling in the state has happened, this gave us a shock to the forum. So we, in our meeting, we have issued a press release 2 days ago, and we shared our concern. Our concern is because of the immoral aspect of this. It affects the morality, the character of the citizens of the state, from individuals to families. Number 2 is that a person who is engaged in gambling or a problem gambler, studies have shown that there are several detrimental effects, detrimental impacts, affecting the individual's health, his mental health, one's mental health. And it also leads to criminal activities. There are possibilities of criminal activities affecting the individual, affecting the family, affecting the society in different ways. Gambling is not encouraged by all Christian leaders, all church leaders. Any form of gambling is not encouraged at all. This act having come out fast like this, we have asked the government to repeal this act. But as it has not yet been implemented, we cannot give any word now, because we need to discuss as a forum to see what is going to happen next. That decision I'm not aware of. Even the Honorable CM has not indicated that to us. So that decision and that announcement we are not aware of. Honorable Chief Minister, when we had a discussion with him, is very frank and very clear in what he has mentioned to us. The assurance is number 1. They have not started it yet. Although the act is there, they have not yet implemented it. It is still in the process of discussion. The government has not taken any decision to implement it. If at all this is implemented, the views of different stakeholders will be taken, the public especially, number 2. And he has also indicated that there will be several steps, several rules to protect, rules of protection for the local people, for the Shillongs, for the citizens of the state. There will be rules laid out for protection of the local people. And the last thing is that the intention is for generation of revenue for the state, different projects, development works. So this is the assurance that he gave to us, that the locals will be protected. If at all this is implemented and they go ahead with this. As I said, the Honorable CM, he said that there are many gaming parlors with a tendency to gambling. Gaming parlors in Police Bazaar, in Polo area are there, and they have been there for the last 20 plus years. And these are small parlors and with the tendency of gambling happening, and anyone who plays online and gamble. We have no knowledge of that actually,
And what the CM said is that these need to be regulated. They can't just be free and unregulated like that. Aku akan ketip ifi bangi ngil Maria jah tu sih kumba julong di bangi ka Negara State Olympic Association man badap ka jylla ka badap ka third Megala Games tu we submit a complete report baru ka hot juai soka nadu ka audit report nadu baru ka audit report kura bicara di chartered accountant te dapat ini ke khubor bekam berisi rekam hasil tip ini tolok bawah bakal ami kata jing so no minister ngi da comment pala bat niru ni dakwa ni hingi la terwa bangin sa submit ig report te kalau besutulat bakan don buta kajinya ndu bangin dia keren bania pek bania kathong kalong kumno kubo ong chief minister bakathong kalong kumno bania tai bania improve ban move forward Iyo jitu na baru ngitip baca, mo jika kostum tolong lei begini perlu ekor banyak, mo banyak kedau kuti, kam mentah kadai kumno baginda improve, mo ini improve sesuatu yang digijil kan cumi, berkata kahap lo gijil keren mereka masih bak suka, ini apa yang kita suka kan berdasar dengan pari, sama ngiru ini akan banyak keren, mo jadi baru kita session kita submit ikil laki report. Shwa ka khat nritri umi kumbangina ipot shwa ni lam thai kini ba pelong hikim ki committee juga organizing committee na ka food competition committee ka publicity committee ka ceremony committee bun ke committee gila prak na ini kidur isa submit ig report shang di organizing committee na hading layo abul ikata ngin sarah bat shaka sorka ngin sarah shka musuni pakuntat ngawan ngayat inti habang ngai snei habang ape tambang ngamai li namang ngampoi sya kathong jong ka jingjia Daki hajar mut ki pai ba na kishnong ba pher hapo kamahati constituency hene kasngi ka hnreu tarik jong ujamang araja afr kilale ban sakhi ya ka jingle penyaso HSPDP ka kong iwa kharbani bat ka bansa aireng hakani ki election araja ar pulai na kamahati constituency Nalor ki hajar mut ki pai ba ki balai bot ya ketei ka long ki me layo iru badon shibun ki wipat ki riu pau komat na mahati ki balai don lang bat ki bala shimya karai bakin sa ai ka jingkershan ya ka kong iwa kharbani hakani ki election ka bansawan bat ru bakin punjob don buram ru ya ka na ki ha ka HSPDP ki balai don ha ga tege sngi ki kan thup yo ba KP pangyang president barang ba jong ka HSPDP nang ta oba PB Siliang Presiden ke HSPDP riboy uba Kraw Marwin General Secretary lembat shibun ki wepan mai ki bhai te baro ngide ki beduk ma ngi ki nong bhai ngide kita ki kup shiliang isam shiliang sar at philai ro ya kalanti ya ka ba khoru khoram man poi shane ndrai nga kum kariu kan thei nga kham khen ya kita ndrai nga pet ya kala wei jong ki pai ba ki nong song snong jong ka mahati lai sin lai wat ngawan hapo Mawphor constituency bat ngadeiru anong song snong jong ka Mawphor constituency an panpana api ipai ba atharai bun ki bompat tip bat ngi dei trai snong nang ne na po umbis ni bat ka office jongi ka bangila sina hangte hajrong bangin sakha pribon chibet kata ka office namanta ipai ba jong kinong song snong jong ka Mawphor constituency urit uria ukop shiliang usem shiliang ngalaya denti ya kamawati nado ki ar hajar khandriu amdei bangaya denti banwan penong meeting pajba kumne henry buan kishnong ki bangala rung dala ki jonggi ki jat haki thliwing ban pet kumno ka jinge jong pajba dene am pajba ngawan ngaya denti habangai ngai snei habang ape tambang ngamai li namang ngampoi sya kathong jong ka jingjia kawad bat mokhiu ngiklem yo hak to kapor ngam ong ba phim ai bila ai ka buat dia na wan lang ada independent candidate hak to kapor ngayo hadu ar hajar tam kadai ka buram ya nga kadai ka buram ka jong phi kinong kersan mentale le ngai ba ndai tam kinong kersan ki bariem ndai menta ki ba thamai ngilong lang ki bariem hakaju hi ka parti jong sing agar pat ya pi kipai ba bawat
nom yakhi shane shatai lada ka wan ka elang thari lane uslabro ngindei ban kalon nginyai ne hadu ka bakot ban poi sha ka thong jong ka jingjob ka jong nga pai ba ka dei ka jingjob ka jong pi ngadai shakri jong pi ngam dei kan rat jong pi lada ngam i pi ki pai ba nong shang shnong jong ma hoti kam dei ka basuk banwan laisin laiwat ban yele election maju nga tharai ki we ki lai sange ndai ka kong kharbani kan nam sange hadu ka si jong yap ngan trei lang bat phi ki nong ma hoti constituency lada ngam poi sha ka thong ru ngan ya trei lang bat phi hasnda jong pi man ka por na ka wei ka por sha ka wei ka por hendring en poi hi ka jing job no hakane ka sin ka mamanta te ngin poi hi ha ka jing job ke parti SSPTP kadai ke parti ke bala rimtam kumba ong ikong ne kadai ke parti ke baduk kong lara kadai ke parti ke baduk ru nginam khamdut namai khalia bangin ra sha manipur man ai sha ki masin ngila sha khamdut na ka blang lek ai sha ka masin sha manipur dene apa ba lalu te ya ka pisah jong pai ba to Meghalaya lara sha manipur sha ki wegi state ban yele election balai ngong bunta hapet ke NPP kadai ke parti ke belapan yele election nama report la job nei ke yo pisah pai ba kam dei na Meghalaya balai ngin sha khamdut klem jing yo jing mentoi na la de habani sha khamdut ni dei ban di yele de kadut habagi khamdut ya kamasil jong ngindi yele jong ni dei bangin le ai sha ki wei ngakar pat ye pi ki pai ba kane ka dei ka sin ka balai yang ni dei nak tak kadau ngakar pat ye pi ki pai ba kat ne philai wan thang ne ka dei ka jing it ke jong pi ngasung sun ei habang apet ye pi sha singi ngapa dei ngasong pandal kam don cimut ye ngaban song pandal sal namar ngar ngadei kum ma pi larang apa sya ka thong jong jing job ru ngadei sya kri jong pi kham halor ma pi ki pai ba kham halor ma pi kita kinong thepot ngaleng ri sya kri teng haban sya kri ye pi kata ka de ka jing sya kri pai ba habangi wan hang ne hamawati haba pi yat dun ti kat no ka jing khoru khoram ka surok habangi pakhat na manta ki lom kmi le le kat no ka jing chinchar habangi yat dun ti kam dei ka basuk na manta mi ki long kmi ki ba armet ban yat dun ti nang ne ringim ban se namar ngiyo ta kita kinong mikmat ngamdak kedau kti ndrei hong bangiyo kinong mikmat ki klempet yangi kinong boy ki klempet ni sadin ni kinong mahati ni sadin ni de ki babe hare mentang ni syok ki babe ila de ki basta aswa ngan songe pitang gawe pindalek kani ka parti sing ka bamangi ka isis piping ibu kadaron ka jingmut ka bakraw ya ka jai benri jongi ka balong ka jai benriu ka bom chu pendam tudong nei ka jai benriu ka be khun na ka puta ka hok jongka using uyen using uterhu na ka banta ka dak jong ka jislo kadon ka bangai kan biria ting ting pinalek tang apo office jong SP nung po jai budai u hedu jong ka district baniada ya galon oran nei abdeng du sing abdeng du khladem nei baro ki sarkar ngasai kren ya kata baki ong tau sing kim das mutu thane ka jengmut jong u hapik menta ha ka nugo office kijui na badon kadak jong gelai tli ki jong khli using dem dai kamya ban su ong government of Meghalaya kem daron ka sya using UMLA ka Jawai constituency uma wailat miki shila mendakaski ka Henry Trik u jamang araja ar ula play ka program aji kai ka basau pusan singi ka balapan kre egerpang na ka bentaki samla bakintip kumno banyeng halaki jong ki jat bat ban seng ilaki kamla jong yagani ka program aji kai ban seng kam seng jam la jong la play hakajing alang balapan long ha Thomas Jones Synod College Jawai hakajing adan lang o principal jong ka college u Dr. DG Lengdo u deputy commissioner ka West Giant Hills Uma Garut LSN Dyke, Uma Pitoy, U Manager Jongka DIC, U Sherman Bethamai Jongka Jawai Municipal Board, Uma Lasuki Lakyang, U CEO ka Jawai Cooperative Urban Limited, Uma AN Muksor, ki MDC ki NPP, but ki wei de.
na pring ki sahajar ngot ki belai khun ban yo ji kai ha ka ne ka program la je tang kom ban ru phungut ki belai yo ban sha hi kai na kaliang jong OMLA ulak loy ban ajing rap haru arlak tengka na ka mata ki to ki bon shakmat ha ka ne ka program aji kai sengkam sengjam krang bikin yo ban sedang ya ki kam la jong Uma wailat miki ha ka jingkren ha ka nigisngi ulong ba menta ka dei ka perthei kerdu kam kerdu jam kum tala don kam ban plit jingmut ban wan ye kilat kilenti kumnu ban steng no la ki kam la jong om man shania tang ha ki kam sarkar ki pam to pha ne ba to pha bi bi mut ye ki khon gi pi em kam le ki be ki pa pli pin ne gas ni de wan pi tu program yi kai ki pi khon yi ki mai yi kai ki pin ne yi de yo pi le ne ba le to khna man kam te la ki khon gi pi le u em yo han pi ya wat ka be le chim khya go han pi ya pra khat go yi lai yi kai yo le me mai lai ti un ki ở chai tai ne te ne te da khut khna ngi pi ngi nga kam ne lem yo nga ukar par ye pi la snya bha ngam to dukat yu kwa yu dukat ki khon yong pi em kti he ni pi la kam gi be gi pa ne ba em kam encourage ki ne ko boss ko por em kam o man niu ko li pi yi kai gi yi le gi yi da mut pi la wi jing mut lang bi ne ba experience yong pi la em kam go kau ngai ni bo yong ki khon be nga kwa dang ite da ong te khon ko te dam hoi ga se ne ba da yo i go la yaw man ga sni ga tem rap la yaw ne kam di te ki bynta ki experience kau ni te le mut chi bynta ile bon na ki program kat ni bathan da yo isu ki te ki coaching center sudu ki te ki training program pon ba tang ile mut pon man go yang ngai le ong mau sedang ye ki program ni ba ile gani kwa ga pon man rap difference rap pair ni tai ile wo boy nang ye klam nang nang kong ye plan nga mai la mem boy ye ki prize money membo ye gani ga imon dan sedang mailat tembo bau tentang orang icha pun manika akam ke training ne tengah orang yo vi mailat de mailat ki training kan ni bon sangi tang kam om principal yang Thomas Jun ni yo idang sedang yo ma khanya ri khanya tang thau chom yo tang haden kan nang mi kesni kami mementi nang thang nang lu tene te daw mem kwa gani program le uman go kamte wen ok go kamte te jo ipol ang gani to ka startup program kalau tak siap kita wan perkat ya kata ke kam ki kam khan ba nang kong ta ki perkat ki yu yo ai mai ni te ki pachwa ki ke jing mentoi tene te da ma kwa abu ni ke thong ko wa ka ni ke thong poisa ko arlak paisa thu bakla bi bikat ki wan do yo pi ro arlak ne kwa pon che henry kani ga arlak to kam ong ni to man ko kani nga kwa ka pon man kam kenja competition ni mai le khnang yo perkat pi na bar yang comfort zone yang pi mem kwa tu wan pi na program ni na program na step boy bi hayung boy bi yung chiloi una chpanang wai ga mobile phone pai pi Facebook pai pi Instagram na mem kwa mana boy bi ni nga kwa pai pi ni kai itu te kam gitu bi chai kam ji chwa kwa go through bi kwa khandang yang pi perkat pi utam pia ni jabe nyong pi ladam man kam te kanai pi ne ba mi ni ko competitive world Hak perthai ko man competitive ba tene te daw ladam man pi ladam perkat pi something different extra memo notice pi memo pai pi tene te daw ni daw ni wa to wa the boy ye ni kam ga competition ko daw kaun bon ki benta na do ga attendance ki yong pi ga attendance ki yong pi ko kaun de te kam ni daw man de ki wi kai pi at end of the day daw present pi ga business plan ki yong pi ko wa waro chkat tu bi training lak ki le ni duna ki ki training ki certificate henry into we pi dukat certificate we pi training ko wa pi da present pi ya ka business plan dia pi ko da uko program coordinator yang ide pensnya uni te gani ga business plan dia pi dem te ko mesti man wi dem te le dem job pi he ni de da gani ga business plan ura pi le ni dem te da batai pi ki jing duna gani business plan yang pi le at pi sete biang le at pi sete kam saya jadi rak di business plan yang pi lada MVP tang naga jing trang na pi kata ga jing trang bola nepo men seng yang pi wa to le ane ta kam da wai ku ti pi ni ne ba membra di kat program kam na u general manager ni dong wa naga PMEGP o da put da deploy wi rap ya pi entrepreneur kita bandon kita bandai deploy ban president pat bobinot agakam kebaa kemudian bandar pensim
ban kenal mir lende nastang support hadian kata ngati no sang citeng klem no pendep ai keba mok ngalat kon larai kong bande ban yang lagi jom kijat ngide ban don kata ke jeng sengau thu ba ngin ya kendu ik jeng lende ki tiang pengkiam but ngin phai sebe lagi don kita jeng tiang kiam ni don kata ke jeng sengau thu dan takasa ba kumno ban job je kita jeng kebalai lalu jiat you kena jadkam lalu ke enterprise bidai ban idru yang tergam lalu ngamdai beriu was ngam tenak ban bijingri ngatrai lagi ship juga kata fitre tang ban kamai kelekam don mereka jenggon hakam siam bidai ban jiat kata kam kebagi nadu ke siam Namar ka jing bom pat don setia ke surok kali ki pai ba ka sinong lauren jam ka balon haga thain paryong bat ka baha pa ke East and West Khas Hills ki yakendu jing hadu kata kata ha kali kawan ke kit ka ba pat kham tam ki khina school namar ha ka poslap ki ha ban kam ya ka ke betuj lengba jong ka kharai penthor kumta menta ka sngi kan rutrik uyayong araja arfar kinong elam jong ka nyutrep youth council kelalik ban yakendu yo executive engineer ka PWD ha mairang hak bagila IT ru da ka jingtho ban karpat ye u ba unsim khialem ban punyo surok no ya ka tei kishnong hakani ka si menta hadin ka jinglap ke jongi kum ka sanghi borok kawai bat ka jing ut ke jingnam kamtam ki pajba nong snong jong ka snong lauren jam kawai ni kisnong ki badon hagi benta jong ka thain paryong ka ba let's say kam da jinga na ko kansi sha lauren jam te mereka ka ba nagalian jongi kum ka sanghi kwa ya ka ban ya thu shapi lang ba ki press bat ki media ba nagalian ka sang hadin bang yo ya ka jing ujor bat yo ida da jong ki kmat ya ka jing jong ki pajba kiba nagaliang katay ka sinong kay kedu di bat khamtam ki khana school kiba khamtam ha kini ki por bat ki ayom liur ayom slap kumni karno ka jing selang ka jong khana school namar ka jing bom don surok jong katay ka sinong te halor kita kanong rem nagaliang ka jong ikum ka seng rengkat bat ki parano ilam hi bro kawai ni lawan menta ban ya kendu sendon ya executive engineer jong ka PWD mairang ka bahab apo Eastern West Khas district te namar kata ngibu sendon daga jing tho hakmat ka jong uni officer bada ngi kerpat ro ya ka PWD department hi borok kawai baka de ban simkhia ya kene jing jong kate ka sinong lauren jam ka bal amat menta lagi pau teli bisnam te hagijinya keren ke jongi bat utai officer bolong executive engineer jong ka PWD mairang nakalian jong ula kular hangi kum ki noilam jong ka seng ba ut simkhia ya kene ka banta ya ka bangi kum ki noilam jong ka seng ngileyo ban persngau bat uong ba nakaliang jong ko official kan yo ya ka ban jurip ban yo ya ka ban inquiry ya kate ka jing jong kate ka snong tentang ya wai nakaliang jong ikum ka new trap youth council motorization party borok kawai ni kepat ya abali budon buram jong ka hain bolong menteri hakani ka sarkar MDA bau sobha ya ka ban pedlam ya ka jing jong kate ka snong patsen nakaliang jong ikum ka sang yin sayo ya ka ban ya kendu ya bangin yo ban yetu ya gani ke jing jong ke ke snong lauren jam kasarka jala mentakla pengkre shai ban teino de jingking botmai haum yam namar bakarta jong de jingking barem kala kodno haba bente bekani ba person song semut mentang ba jala holo ang ba jingking botmai kente kania lamba ka jingka ke baju kam sipai banjingi ke badan harul srok ba shlong skoti shoban pe atak jingking dam Bapastun lai turu magji sha shop yang bisa ka premi ya ka hukum kasukala kamba atau imenta kada bantong konsultan maldap ru ban jure berti caka bante kejiking wat mai hakabidei bat kenika ka order ka ai ka ikut mening hakabidei bat kenika jiking wa umyam ka ba la palat ya ka lifespan juga Hangisha mentala kumba arnai tam nagaling apudi ngala instruction ban ila engage su ya u consultant u ban design ya kenika alternative bridge na kejiking nang tin apo umyam haki kini ki artayo mensua kila yale ya kaban serbi kila lepet de kejing pet jumu kalong ko uong ka
kalau feasible ke ibiang dan rei hakini kita yo ke banwan unsa one full team nak mentaka soil testing nak taban pek yo don ke vibration yo akta pada sekanika ke jingking ke existing ke bridge ke badon menta de kita ki bro technical issues unsa one detail banle na dong kerang ba ke kam kan lo ke ba bit ke babiang bat ke jenggut chungi kalong bangin ya no na kanika ini ya na tu na jaka ke usipai bursin uju pelong betu ka boating center jo kita tu na jan nang tu ke ba plan mangi kalong ba in divert no ke bridge haka ba kan mi be hang te hapo ka tu kan di rupa kata ka ke steps ke ba na kalian jo ka perlu di ngela instruction but sisin ba kila prepare la dep ka DPR kan na dong sedong pe ka mod ngin persangkat bala ban yo ban stang ploy ya kan ke jingking nang te na po hapo umya that drip project, it has been there, and now we have already entrusted the director of generation for tendering process, and the tendering process is still on. They will do, and this is for this is only for revamping of the old lake that we have, and then the program, the component is for cleaning, desiltation, all technical issues are there where we will attend to it so that the Umyam Lake is again still usable for generation of power. Nakalian jong ka government kalau nila IT chief secretary by in shong meeting, a joint meeting, lani ka meeting bat kini ki district aspiration, nakabanta kumno banle ban comply to order, but hagi juga poru ban penting na ba ka karing kapasti jong ki kali kanum cross ya kanika sipoto. No, for light vehicle there is no harm, there's no problem. But I'm very sure people would like to go for a new bridge, like you get a new suit, a new shirt. No? So people would like to go to a new bridge, and I'm sure nobody will go to the old bridge. So once the bridge is completed, because it is shorter also, more or less it is shorter. But that I still cannot say anything unless I get all the detailed survey report to be submitted by the consultant. Tikatung ila poisya ka bukut jong ka thup khubor sa chisien pat kuble shibon ye pi baro ta na hadu bangini shembyang kuble shibon.